Kale niam be din klam hapden ki penar ba penlong da ka sen ra jowai ban be e ka klam bat ki we jing sni na ka imlang salang kala poi menta shaka sni ka balai. Kani kale ni ambe den klam kala sedang ngadu ka porsan baje menstam da ka jinge mi pat ba ban pen yang ki den klam hayeng ki rangat bat hayeng uleng do ban ken mau ya ka bon ka balong ka wei ni ki nong song snong baning kong jong ka jowai ya ka sembut knong balet ban pen yang hakliar ulum ubadon hakli chnong. Hakapor si teng snipan udoloi ulengdo ki wahe wasan kinong yalam ka seng ra jowai bat katu kaningut ki riurang ba bala saje na kidong baper kilaya kendo lang hameng koi perdi na ka benta ban sngap ki jing sneng jing krau jong udoloi ka elaka jowai hadin kenipan kisami syayau musyang ai na mi kurom yang tri grad ko tam babu ku ye jing iman ro lam ro ni sa na batai kam tam ye man kamuman yo nga phi ki khom nya sa nya sung yoi pendep ye keniam kur kong kat kami chwar yang pa pathat ri is na nyu hau de loi wanang kong ur loi dong sun riang u khon yang ba bai pung we yo nga hi ni por oman ur loi wara pateng wana ka jo ko yang ba bai pung we kapan ang yoro chwa pung kham ya niu prong lai hau pni yang ba kur nikah wada kit yang kor wa bujai surai dai bentang ka bai pun bon ta khon rai yo wi mok lai lai nang ta hakapor no phai snipan ki khon rat kilawan ra ya ka knong blai na lum suyung shapo sawer hakani ka jaka la pendap ya ka sut ka shor na ka benta ka knong blai hakaba udoloi ula ai ka perna knong blai ha ukni nikla. Hadin baladap kangu belai hakani ka jaka baro kidong kilara la ka jong ka den klam ka ba kila pensa miet hayau musyang banlet penyang hala kijong kidong.